ki khubor ki babanya Symbud Myntri Rangbah ka Jylla uba Prestun Tinsong haringkat ka jingya dan lang u MLA ka Nongstoin uba Macmillan Bersat bat mau shenrut MLA uba jigur merthong hene ka singi ulabu yu mau Nongrim ha ka bayday bat ka project upgradation of internal roads of Nongstoin town kabadan ha ka jingjurong ka ba arpo point khandai iway san kilometer ha ka ba khatwaitli kishnong hapo ka Nongstoin town kin yo jingmuntoy na kanika project ya kanika project in pentrikam hapo jong ka Meghalaya integrated transport project balabay tingka da ka World Bank ha ka jinglut kumba arp khandai point not iway klor tingka ha kanika ju ka singi Symbud Myntri ula pleru ya u sip sings AMPWD inspection bungalow Nongstoin katbau MLA ula pelat ya ka kali pick up bat la IT siya u chairman ka Nongstoin Town Committee na kabentaban kit ya ka jabo jaban ha keleng ka Nongstoin Town. Genting tiang kadong jong ikan nangaran kublai sibun sa kasorka MDA apo kejelam jong uban laksana nilalang ia dapat invest dari bad belut harwedei bad kejisnai ka Surok nadu arah Jakarta hadu mentah ombuna ya ka harlai hajar pelur teka ngila krik ya kriko apo ka department undi jong balai namar bapiski gi bapero ki project ki bapero ni wanra hakeleng solo jong ke Jylla Meghalaya.